ma biki pop tole ya kene ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Kata sin bangi bamune uku bangi di aguri ipen naga jingyap jomi kutra tadabu Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bat kajing mi pa jungu ngi terwaha me kotra yukpo jong kajing im bat ya kukuri jong kajing pen im ngi daingu aidem namar melanyew yangi ki babit ban yanga kma jung me bat ban sakri me da kebas ngeuret ngi kerpa de me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngin long ki ba lapanitli kawe dauman sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jung me kabala priang hasatala kepertai Bato penjanaya ka ha gajing ej rengkat ber Francis ukpa baku jengi Victor Lingdo as bishop jengi bishop Bathamai jengi Wilbert Marwen ki bishop Bara bat ki Lingdo token maulem ru ya ki henmen ki para senrang bat kentei ki bala yothia da ka bakermen ha gajing mi pat bat ya Bara ki bal kladno ha gajing isne jongme to pediang ki sha gajing shai ka khma jongme to isne yangi Bara ngi kerpa de me Barangkat berkamariat hesoti bakhoj kami jong oblei ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj barbaro kirakoj ki balapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babit banyo bantalem ha kejeng imbom jekut bat bengenira bat pendan borom ya me daw kon jong me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha kejeng long kawe jong man sim bakuj barok ka borom bad kejeng ro junam la junam amen kumbal hukum yang ngi daw nong pan im bad kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jongi ubah habneng kan long ka bakuj kerteng jong me kan wan kahima jong me kan long kamon jong me ha ka khandau kumba ha beneng ta yangi menca ka jong bam jungi ka bahala ka sngi batamap yangi kerengkang jungi kumbang rogi map ya ka beles new yangi badwat ya lam yangi sha ka jong pensoi henry te penlai yangi na ka basneu to penlai yangi kerpat ko terai na ka jong sneu baro ha ka jong sebon jong me ta jing suk jing san ha ka sngi jungi khnang ba da kejeng irap kejeng isne jome ngin laj barabor na kapop bad ngin yo jing da na kejeng jenjar baro kat bang ngin am kmelenti ya kejeng kramen bakoj bad kejeng wan pa jong nong panem jengi uji sukres Namar kejome kalong kaima kejome kabor kaburam junam la junam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jome kejeng suk ngai phi kejeng suk junga ngai phi Wat pe ya ki pop jungi hanroi ka junge jong ka balang jong me bad ha ka jing sabon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing itli ka wei kat kum kamon jong me mame ubi merbasan syar junam la junam Amen ka jing suk utrai ka dan barabo rengkat bad pi Rengka berpiru to gini terwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pan jing suk Kukun lang bro me bakit no kibop kaperte Kusyo sene yangi Kukun lang bro me bakit no
hak mi kon long brod jong blei hak mi bukit no ki pop jong perthei suk kito ki balakhot saka jing khawai jong kon lang brod ko kan rat ngam song hok man rung po kaying junga kan rei shuang kan ktin kaman sim junga kan sakhia hi Kominian mensim, puji sujunga nangis kemba medon teli hak sakramen mukutam keduan. Ni jeme nalor ki baro pangat terang pamenuan apo kemensim junga nambara pamata kumne ngamla ban pediang yame hak sakramen bukut tuan apo kerenut junga agi jinglong mensim. Ngapiam yame halak kerenut pangapen so ila debat me wat sya ban klat syu name. Cispa Prapupra. Cispa Prapupra. Ngatrang yame Jisu. Ngatrang Jesu kumangit mang yame pamenwan song rengkat bengi haga jeng im ke jengi baman kasngi ngi terang banyo ya kata ke jeng im ke pamela ong ke pamela kular ke
melawan ra nak benta jungi pamanta kesngi ha gospel me ong pat me ayengi kamon baladoj banjid ya ka jing ne banjid ya ka jing yap ni kerpat rid ya me go jisubi je bamen kershan yangi bamen ai boringi bangila banjid hak ya kata ka jing ke bamela ai yangi bamela kolaringi kam tame kershan yangi ai boringi bangila bankit ya kading pna jong ka jing ka jing baman kasngi balang ba ka jing kit jing ya kata kading pna jong ka jing ni laban yo ya kata ka jing ka jing kerku ka jing ke bamela ai yangi kershan yangi ai boringi kotrai jisubi je sachisin ha kana ka step ni wan ra khman jume nya kabalang jungi hasatala ka prathei na duk pa bu khoj ki cardinal ki bishop ki lingda ki runiam ba khoj chenrang bat kan thei ki pa rume jume ki bayeng hakmat ki ban sakri ha kabalang ha ki kam ba pher ha po ka parish ha po ki balang sunong gi jungi kerku yakin kesem Kristen jungi bara khoj pamaki kum ki paj ki jume ki laban ki hok ya kading pna kham tame ban pandep hok ya kamram ka bamel pan kham ti ka bamel ayengi ban pandep ha kane ka porlan ban pan thmai ya la ka jong ka jing ban klet no ya ka pop ban len la de lembaga jing ai bor ka jume ka jing kershan ka jume ngi laban pandep hok ya ki ko trai Iban ra khmat jume ka perthei barak away kham tame gito kiri ki badan hapadeng ke jungi akan ad giduai nak banta kari india jungi kinong yalam jong kari jungi kumjuru kinong yalam jong ka jala ke jungi pamaki kum kinong yalam kila bantrai hok nak banta ka boram jong blai nak banta ka jung ha jong ki paj balang paj bun ki paj babun balang iwan ra khmat jume ki bapang ki basitam ki baduk ki bakerdo ki bom dan ying bom dan sam ki bom dan kecaka benri nau selap nak kesni ngiduai bamen pha sibun kinong lep ha nak banta jungki ban weng no ya kine gejung sistom gejungki kham tam kotona jisu yiwan ra khma jungme kaparish ka jungi baro ka we kham tam ha gane ka porlan pengila ban sibenta ha ki kam jungle rublei ban pan thama ya la ka jong ka jung sachisin kotra jisu ngi kerpade me bamen kershan ngi bamen ai boringi bamen putin lenti ngi bangila ban kid hok ban ba hok ya gading pna jong ga jing jungi balang ba ga jing kid jungi gading pna ngin yo ya kata ga jing ka bamela kular na ga banta jingi we pai we kotra ngi it la de hame wan ban simti ngi wan ban kershan wan ban ai boringi aman khlemat aman kasngi jong ka jing jungi tong ini aduai habang ila yo pediang ya ka jing kerku jong me na gejin ai ka ba na beneng ngi kerpad red ya me ko ble badan bor baro ba kane hi kan long barabor yangi ka daw jong ka jing map bad ka jing penem daw kres utrai jungi Amen. ko blai badan bor baro me ubapen i ha kipaj jong me ya kilenti sha ka jing bom jukut leng ba jongki ngi kerpat to yalam yangi shame ubalong ka jing shai ka bom julipsu daw kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi Ringka bat pi. ublai badan bor baron kurku yepi ukpa badukun badaman sem bakoj Amen. kamas kalwai lej ij bachakriyo trai dagajing yamba bahajang pi Isongo iau blay. Nombar san pun riu. Ajisu raus majing isne baiki kmacho mishanga syaku pa ya mingan koi pa kau kun jod blasak ma tim
ba berukun ba mensim bukut kumbar long ba meningkong kumcu mentau barabor junam la junam amen. En yoro tra Yesus Kristus junam la junam amen.